Kubor nakaslem jong unongsan hima. Lesi kumunong alam jong kiseng balang bangan sim ya kene kalong kor ke pemta. Kinong alam seng balang barobor ngidai kinong kentok ki jongpi. Ngidai kinong ben ki jongpi. Ngidai ru kinong peni bat kinong trilang bat pi. Kajingjet jongpi lesi do briu na kiseng balang banwan syakane kabenta ban mi khmat na benta jong phi syakane election kapan pausai ba phi sotanat ba phi e ba phi jit e kita kibreu ki bai ya kata constructive opinion na kawai ka por sya kawai ka por la ki sen balang ki jongi da ka buram yim don rangkat ba phi menta ban no pat ngin lek nang ni sakma lesi phi pensong nong rim nga lesi kumuwai na kisyakri barit jong ka balang banyakit ya ba ya kene galungkor ganiro ka penpau ya ka commitment ka jongpi kisang balang baik kawai ka appeal ka bangikwa ban appeal sa phi kolong gani nakapor sa kapor habang idon hakasen balang ngisa jaong bangim don kita kibreu kiban keren hangtai hapo parlimen ya kijing angnut ya kijing tharang ya kijing kwa jonga ko hanen ko para baik bab hidang don nak sen balang mentang atarwa ya ladi banong ngangan dei kasur ke jongpi atau pinai ne yang tak bor bangan dara ya kisur ke jongpi te po pala ngan keren ya KLP ngan keren ya pod usam ngan keren ya kajing pendrung ya katin kasih sedul ngan keren ya kajing tawa ke jongpi nam ta ban yo separate kadet bat kiwai ai yang tang ya kabor ngan keren na beta jongpi bat mentala na ma phi ki usurok ngangan na ki antai po parliament kijing sak thong jom ki polet ki ba pihak ban pedret na kawai ka po sa koi por ladang idon ke jing su thu jemut menta ngila ban pun kalai ta ki vision ki jom pi into reality nim penting na bak jing sha sitom ki jom pi ki kes ki ba ma pi kes baro siranjan ha ka jing em ke jom pi kumbangaru ngakit menta siranjan ki kes ha ka jing em ke jonga ngide ban penting na bakini ki jing sha sitom ki jongi kin poi sha ka jing job nam tak hari bakajat belu jongi kawai na kimat kibangi ikwa bangkeren hangtai po dorba parlimen hakabadai bat ka border international border kuma POE banadu bawandra ya ka 100 amendment to the constitution of India ban ya pandai yo put usam hapadai jongka India bat ka Bangladesh lengba ka mekhalia sektor ngilei ba ki breu ki jongi keladu kuma sispa sanpau yat na zero line hatta mobil bat na zero line kat kum kani ka amendment basis pa jong constitution ka jingkali yak sarkar India kalau balai phim samlasa ban fen na zero line yak wei pat ki area kadi ka kamram ka jongi ban penbek ya ka bat ada phila katba phimla ban penbek kadi ka hok jongki trai muluk kadi ka hok jongki trai jela ban penting kena ba phidei ban ai compensation ka bati kena syari ki beri jongi ki balayo phinomla ban siu compensation tang itu ibenta ba defense pihak baru ban siu compensation ya baro kiwei kibenta la Bangladesh kide kitrai ya kitu kilum kiwa kadon ka agenda jong negari ban push da kiwei ki cependu hakini girilum kadin kamram ko jongi ban penting kena ba sarkar India ka ban keren ya ke Bangladesh ba kimdei ban pendik ya kibru jongi ki basa Bangladesh nadu ka donut bat nadu ka mensim ngakwa ban keren na pida ka basai bat ngaso tenat ba ka ABA ka khat kendai tarik habang ye syom ban ya peliu jingmut ya kane garai 100% kalarai bangin le ya kata bat kata kalong ba ka ABA kan oppose ya baro ki Hindu tua ideologi hakari ka jongi Ninom sya ba pinkam dong babdok masih jubor ninom sya ba pinwanra ya kino ki anti minority law and policy kelempar sya ninom sya ba pin pakren hindi jubor yang ila ngimon ninom sya ba pinwanra ya kata ka one nation one culture ninom sya ba pinwanra ya kata ka one nation one language but ninom sya horkit hodan ba pinimpus ya kano kaniam ga jopi ha ni